Ka Ïaikhyrsoi Social and Cultural Club ka la pynbna paidbah ba kan pynlong ïa ka jingïakoh penalty shootout kaban long ha ka 3 tarik u Risaw 2022 ha madan football Dympep, hajan dak Bangla Mawkdok, ka lynti Sohra shaphang ka mon. Katkum u kyrwoh ba la phah da kane ka club, ka bai rung kan long 2500 tyngka bad ka khusnam na ka bynta ki nongjop ïa kane ka kyrdan ba nyngkong kan long da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Kiba wan ba ar kin ïoh 30,000 tyngka, kiba wan ba lai kin ïoh 12,000 tyngka bad kiba wan ba saw kin ïoh 8,000 tyngka. Ki kyndon jong kane ka penalty shootout kin long ïa ka jingïalehkai yn sdang ha ka por 9 baje mynstep bad la shah ban shoot lai sien shoot shi game. Ki lah ban shoot marwei, arngut bad laingut katkum ka jingsngewbit jong ki nongshim bynta. Ha kaba ïadei bad ki kyndon ha madan yn sa pynshai da ki nongput lane phi lah ruh ban telephone ha u mobile number 8731811742 bad 8837332159. Ka club ka la pyntip ruh ba kan don ka lucky draw ha kane ka sngi, ha kaba ka bai tiket kan long 100 tyngka bad ka khusnam ïa ki nongjop ba nyngkong kan long da ka scooty, ba ar da ka song pisa kaba 5,000 tyngka bad ba lai da ka song pisa kaba 3,000 tyngka.